kena kapor nak kaliang jongi kum ka VVP motor ashan nak mesim ka jing sngosi nak mesim ka jing sngokhia ba nak mesim ka bangim sngola ngai ba i MP betam beram jongi Dr. Ricky AJ Sengkan ila khlan no nak kaliang jongi kum ka parti bat baro kena kershan ka parti bat kum juru kipai ba nang song jong ka pariong motor ashan konstituensi ni penpau ka jing saudiau ka khrau ba ka jing sngotu ka khrau ya ka jing tu no ka jongi yu no yalam khrau jongi ngapan kan mau hang ni ba i Dr. Ricky Sengkan kapor ba ile election MP musim nadan kan no ka unit leni ka parti apo matarashan lagi pai ba da ka mesim ka jing snoi da ka mesim ka jing sokmen kila mi pai ba mun kershan ban ai ka jing job ko dan buram ni Dr. Ricky Sengkan hakaba ila yo parat arfa hajar ka vote kapor ba ile election MP apa nang jing bun kam ka jong i balik keleng kari kasi jenta kapor ba ile election nei Dr. Ricky Sengkan ila poi chaki jaka kichong ke ba kendong jaka motor ashan kum sha kendrut sha markasa sha mariau sha paryong sha kanchi bat kiwi de ki jaka kini ka panpau i jing i ki jong i ya ni kari ki jong i ba kum juru ya ka motor ashan pada dia bila job kum MP ru ila rung sikiba pun tali kisnong jong ka motor ashan hakaba wat di program ibarit ru macam lakam tait ya ka jengkhat jeng kipai ba dia kena kapor ngim dan kena keti bat penpau ya ka jeng du no ka bakhrau yi ten rei ni pha ka jeng ngolam sya ka yeng ka sam ka jong i sya ki nelam jong ka parti ka jong i engkat ba ka jeng duai ba blai un ai ka bor haki un ai ta ka jeng tengan jeng pusat bor ya ka yeng ka sam ka jong i para ka jong i par kum juru ki nelam jong ka parti ka jong i pakinam du jekan man rei blai pun ko biki da ka bor pakinang la menyalam ya ka parti ka jong i kum juru kenyalam ya kan digari ba ie ka jong i bahaba kum kan ka por dai do bor mo sem ko blai da ka bor mo sem ko jong i un ai ta ka bor ka jing start ka jing champang kam tam ba adan mela ba sama como presiden ka parti banim du jekan man ban ngi skam ba amtang kinang kersan ka parti VPP nei ki pai ba jong kari ka jong i ru ki aga jing kersan ki tuai ne kam ta jong presiden jong i ba ki pa kinang alam jong ka parti ba kum dur ka parti hi bar ko wei kum ka jing betiap du ka jing ka por na ka jong ka MDC jong ka par yang matarashan ya ka jingle on tap ya Dr. Ricky Sengkan le la shai ka sngi ka arpoitrik u February arjar arpun rio hakaba kan don ka jing seng ha ka yeng jong i po nong sde nang tapat ken sapen bet man ra le si chi ka pai ba khnang ba ki pai ba jong ka ri ka jong i ken yo ay ka lat ban lei ban ai khu blai khat du yau ni no lam khrau jong ka ri ka jong